Haga jingla ban penmi ya ka wei ka khubor kata ka janmiet jong ka arp sautrik jumang arajar arpsan kabla penmi kum ka khubor ban tip pajba halor ka wei ka linkot video ka bajrong shiminit sanpo sakan kabla ring da ka mobile na ka kor ring dor CCTV kabla penmi ya ka jingle klama kor wei samla brio ya ka wei ka khana school kabadang ya linti bat jam ya ki maukondon kala pelong ki bobon ki kmi ki ba khamtam ki tu ki badan khon kan thai bandon ni ga jingsngo bom shngan yela ki jong ki khon katei ka video kala saphriang pajba haka arp saw trik jumang pat katei ga jingja kadei ka blaja so sun haka arp lai trik jumang arajar opsan pat kat kum katei ka linkot video haka benta bopoi arp hosakan layu I boteu samla ubalaka durkhmat ulakeu pat hiar na kitei ki maukondon pada ka benta shiminit sab saw second bautiu samlau la bot ikwe pat ka khna skol pat ban liet be ya ka skirt bat ban shondur ka mobile phone jong u kat ba ka ti khna skol kala kendet uteu samlau bodan ka jingmot snieu da ka ba ka durkhmat mare dep ulapen I ka mobile jong u ka ti ka khna skol kuman ong bo la dep shondur ya ka bat ban phetbak da ka ba hiar na kitei ki maukondon hakabai dei bakani ga jingja la yo lum khubor peki pulet ka lum ding jiri PS kin shimti ta ka sumoto case hadien ka jingyo ban lum jongki ya CCTV video baro batru pekilas dang ban long ka jingwat yau te urunar kadei ka jingja ka bala banja ba ka long yeng jongnor jongno par ka jingkali ka bangi bo hato kita ki bala ban itu dorkmat yu nadu ki kmi ki pa ki bahayeng asem ki parlok ka torbar snong balada dan sakiweiru kin IT ni em shakipulet ne ban pen itho kerteng bat jakasa yau niu samla badan ya ka jingmot ka burunar shakibor ka an knang bo unum yo ban beteng kumkini ki kam Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangi bam dunagi eki batay kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya